Kublai vigi prolog ki wei pe wei ki bas kutanat man snga pik video ki banga hikai ye piman kapor hakanika channel. Te prolog hakanika video hikai pi kumno ban change ya password hapo Facebook namar bun ki prolog ni sngi ki puninga ki ong ba ngimla suban change ya ka password hapo ka Facebook account ki jongki ti hakanika video ngadan bat pi ban hikai pi lang ba kanika video sobha ban page hari bukut kanang pinyo sibun ki jingnang nang lengba jong kanika video ti ale mentang ini sedang kumna ban le nagabunta ban change ya password nomor bun ki ong ba ngimla su ban change ya ka password hapo Facebook. Tiswa pat sedang kerpa de piban subscribe, like, share, but comment ni kegi jingkeli ba pisngau bumla ban le ka phone ke jopi ngala ban reply ngala ban upload ki video na banta ban hikai pi dilem tangin sedang kumno ban le tapi ada buku dia kena video kena pintip te prolog na ka phone jong pi phila ban open ya Google Chrome tengah ni ngapenung kam da ka laptop mah kenang bakan hack screen kenang pin itu kumno ngan le kumno ngan hikai pi teng ne sa tho bai Facebook login kumo pitho apa Google Chrome te pin la pin ka option ka ban kong pila ban yon ni login into Facebook te pila yon ne pin salap ya option ban tho ya u phone number te hang ne ngila po ya po ka login page te hang ne nga try pin kan mau shu ka password pila ban forget password ni forget account mo nyen hang ne po forget password ha ka phone pi kala ban forget password so nyen hang ne po forget password te hang ne prolog pila ban tho ya u phone number jong pi yang ne find account tho u phone number jong pi hang ne nang ta pi ngang ne la de tho sanyon sage mo adem pila nyen sage kin sapau ki account jong pi ki ba pi login kumne nga login yang nu phone number artli ki account tun pa bai artli ki account teng ni sanyon hang ni te hang ni prolog phila ban yo i hang ne ka pha ban tho i password te ngim mau shu i password hang ni shubu phim mau shu i password te phila ban try another way mo phila ban nyon ni try another way nyen hang ne try another way pila ban yo ek option ban don OTP ne ban send OTP khnang ba pila ban change ya ka password te hang ne pila ban yen kene send OTP via WhatsApp ne ka po message te ngan ai WhatsApp ne continue kan sapoi message po ka phone jonga te hang ne la poi ka message po ka phone jonga pila ni hang ne la poi kene ka OTP dengan thong ni enter OTP te hang ne prolog la dep ten thoi OTP sanyon continue te hang ne philala ban change ke ni ka password philala ban create a new password te hang ne phila ban sna ya password jong phi kat ka ba phishna phila ban sna rangkat bet ki alphabet lengkat bat ki number knang ba philala ban create ya ka password mai te ngang ne ngan tho inu password ngan sna thmai te hadin nang ta vila dep ban sna ya password jong phi phila ban yen gani continue la phila yen continue kan redirect sapo home screen jong ka Facebook account jong phi te hang ne phila ban i password change te hang ne sanyon stay login na ne da phi don ki blog jong phi ki bala login ya account jong phi phila ban yen gani phinang ba kin remove no baro te nyon gane stay login sanyon continue hanang tapat pi ngala don gane ka account hne kala play hapo home page kala bani gane ki story kala long gane ka Facebook account ko jonga tutang bani prolog karpar pi subscribe like share ni ka video na mar kane ka video kala bani ara pi sibun ki blog ki bum padnang ban change password namar don teng ki blog menta ki change password hapo Facebook kimla ban change namar bun teng kim yo OTP la ne da kawan ka OTP ro kawan error takada ong hikai pi hakane ka video tesko ban subscribe like share ki video ki junga te prolog ngin second pat hakawai pat ka next video kublai sipon